mentaka ta yongin walam ya ka kubor ka bede ba ka wen ki kam ka ba ki khasi le se dang duna ki ba phai khmat saka hakisnem ki ba mensuali le yakni ka kam latre betang de ki jat benri ki bamde ki trajela kum ki nepali bet ki bihari ka ekni ka kam tongin ekmi ekni ka kubor sipor Ladangnya keran hi hagane kejela jongi. Kinong rap ki bari jing riru, kam tam ki masi. Ki babon hi kiri tang na kebenta ban lor lengka ne ban syok do. Hendrai kene ka kam ka bangya keran menta, kade ka kam ri masi, ban penmi ka dot. Kabal ladangnya pas ki waipat ki jela jong kari. Kade ka kam kabala kam ya chikmat, bat kerukom kam dot ne ki masi ru, kala dai de ki kor ki bor, kat kum kene ka jok ka bamenta. Ladangnya keran hi hagane kejela jongi. Kakam rimasi ban penmi idot. Hakisnam ke bakam menshua dang trei kene kakam tang dagi bar jela. Henrei habaki por bakhe kajing ki ban be ki bar jela. Suki-suki kajing penmi ikedot kene kejela kala dunabha. Hadian kajing petno jong ki bar jela. Hagini kisngi ki bamenta ban kenteu pat kajing penmi idot ha kejela Meghalaya. Ban lat ne ke bapendan kam palat ya kedot paket bawan nabar. Laga de gedut ne dut paudar ka sarkar jela kala phai khamat ru chakane ka benta kumno ban penslur ginong rep jongi ban trai rengkat ru ya kene ka kam ban rimasi ban penmi ya kedut ban kenteu kene ka kam dangshan ka sarkar Meghalaya kala thau ru saya ka wei ka tenat ka bathamai ya ka blatep kom ka Directorate of Dairy Development ka ban pet kerpang tang ya ka kam rimasi khamdut namar ka jingdan kam joki brio kadang bonsha ban ya ka bapenmi haka jela. Kat kum ka ICMR ki norms baka ai maka kalong ba kejingran kam jong breu ban di dut kalong palat arspa ml shisngi te kumolong mentah ka dut ka bangi la ban yo ka jela jongi kalong tang prapulai gram shisngi we u breu ti kataka kadang don kataka jinge per hang ta ka gap hang ta ka ba ka demand kadang bon ba dam tak jinon kam ki patwa jongi te hang ne kadon kataka bat ba kibre ki ban sung thu ba kataka kadut ki ban di nomor wa di tang kadut ka badan lut barhot ki jingdon kam jong kamet kadon lut naru ki carbohydrates proteins minerals vitamins barhot ki dan kumba kalong haduk menta omla banlen bagila doni ki trai jela ke bala phai khamat chkene ka kamri masi khamdot hendrei ke brang khambon hi ki dei tang ha ka district East Khasi Hills kham tam ha kishnong morun keneng bat ha umlengka ka ba khambon na baro hangni phini i bagila don palat spa tli gilong yeng ki batrai kene ka kam ki bala sengru ka kenhuan ban penyat bet penyat renti ya kene ka kam ka bala tep kum ka umlengka Primary Milk Cooperative Society nado basdang hi kicing ki don tang bolong ngi hap tristom turstom ngilayamat yaka buildut bangimyo daki snem ngilayamat bodsen yaki cing what you kabam kadi feed you ngimya yo shu ngilaya shulik panram na naki marori mersua temanta patengi ngai menta kala biang ngai nupi dara kadai da cing tri hitom dam klem tri hitom tengi mla hidupan poi kumne bat kawai ru kadai ka cing yesu lang cing mut lang ya bara
ngidai ban tersusul ya ki hikai lang ya bara bangin ya bakinya susu handai man marwai te cincar hi man penpoisya ne haduan ne te kawai ke bangi i bagi pai ba neng i ba nadu ka cijar knes pa punyau hadin baki nek pali kli mi no nang ne por ke jeng khi ki SU te ngi kum ki khasi ngem ade ban simti ke ne kam namar bom don chu manu ban aidut hang nek nang jeng wat hang nek sor silon pat ngi sngop sarong ru banang ne nang iru gibun wala aidut had cijar knes pa na du ke cijar knes pa punyau ke sama aidut aposor tam jaya mau kar pat kum ta terwat hanu mairu ngi lek ban aidut te kene kalong ka jing mentoi kibun ka crowd ma wat kene ki somla pas PAMA MSc ru MCom mar hak por pertaimenta magimi okam shu ka thong ka ba ngi don ka ban kong ka dei na ka banta ka yo kam yo jam na banta ka mai ka ji bat ka ba kong san ka dei hi kata ka ba na banta ka yo kam yo jam hi na mar ku magane ka perthai menta ban wat kam sarkar la jenjar te wat ki ba la pas he ru teng kim yo kam te ngi lai ki badang duna ka jing pule te ni du jing kermen ngin ban yo kam sarkar te dai na ta ka daw ba habai la sedang i ba pis hakas haus nem khandai phol te ngayo i ba kane ka kam ka i beng te ngar ala persyang lem bangan le kane ka kam te nren dang ala persyang hakaban kong ki don ki jing ki babuan nrei kaban kong hi kade ka jing yasha kade ka jing trestam te habangi yasha habangi trestam kapuai kapuar ba usok ka jing job yo te hadu mentahi kane ka kam ngasngo ka biang ngala dep ya ka graduation nak pa Shillong College hendrai tambang la try ki kam shani stai bang thoi ki exam ki tamba kalat complete tamba takadaw ima idan ima manga ka jing kuple ke ima nama ta ka jing ajung mojang i ngala ban penhe kini kam rimasi nama ki training ba i penyo nak menta jung i kalong ba dan bog ingi nama kibun kumangi ki baladep belanang lastan mo ki leran ban tre kini kam rai nga kublai i nama da ka jing bishlo jing akloi ban tre kini kam ngala ban penhe tak bayo e ki jing mentai ki ba ai da kan society teng ba ki scheme ki ba penyo imama ini te kajing ajung mentor kolong bi pai training ngelawan ya training apa Gujarat ngelayo ke training kumdo ban ai kijing ba mi ki masi ban pendan kami fit ya ki dawai pakum tater ki dan buan ki jimentai bi ai ke bang yo nan ka society kan kumne man la ka step ki pat ba nong shok shnong ko umlengka ki batrei kene ka kam nado dang step rangap kelas dang kene ka kam ha ka ba kem dot
Bat ya kan kedut alit kan show pat dah kayeng jangka Langka Primary Milk Cooperative Society. Hang ni habaki nong rimasi ke wanra ekadot la jurep benia aru ke jinglong jingman jong kadot bakan long ke babaha bat ke baklem klem Hadian meledap kan show ikan kadot akan kejaka. Nang ni radon pat kawai ketrok ke bakit ikan kadot, sasha kawai pat kejaka nak kebenta ban le, saya kiwai pat kitas, bat ban pengkot ikan kadot. Kenang bakadot kenang bapaka, bat kebabu akan jing singan yakinong di. Ya ketika mau yang mentah ke processing plant nanti, beros ketu kalian ke government, dan dia mentang ila ailat ya kini ki societies, Union of Cooperative Societies, bakin terikam hong tu, kin peniat ya ketu kum bayat ka kayi ka degatit, kum long haktin nongway on commercial lines, kata di kawai kapa ngatrai 4 judan apa mereka kapa ni ailat ya ki weh parties bakin run ya kajaka jong ka government ki machinery kajaka untuk penankam ki long lailut ban penankam okey jadi ki ladan ki society su lembaga union ngirap yang kini ki bulk milk coolers komta nangta kini ki loan sekidan apa ka ki banks betila wa ya trelang ya kene ka karkhana pat la penya de ka kenhon East Khasi Hills District Cooperative Milk Union Limited Shillong. Bat hadian bapili ke rukam penkhoj bat song ya kadot haki plastik. Pen artatian show bandi ya ka. Society ki bahap apa ke union jungi dan kumba lais pa ngut ki member te lais pa ngut ki member ladai hakawi goi ke yeng dan kumba saungut ki brio te kalabon lalu hadu khatar siajar ars pa ngut ki brio ki bayo kam directly nak kam primasi nanta gidan kini ki distributor jungi mo ki balik sam gedut keleng-keleng ki sim nang ne hakador wholesale bat ki ai segini ki retailer jungi te kitu gidan kumba khatar ngut te khatar ngut kitu ki distributor jungi te gibu beri kumba laingot hagawi koi ka kali manli sam dot bra koi sulong te pina khen hagata gila dong do life ndrung ngot ki beri biyo kam directly ne te segi dukan ru gibale ikini retail wa te menta hangni haga union jungi kidan kini ki home delivery ru kitu gidi kena samla kena kasi kiba le ikini kam ban sam dot haman ki kliu yeng lemba kenika online system
mo di kituru kilet di baik jongki kadang-kadang kanu demand ka poisa ki kilet ben distribute itu kedot andi dia haying jongki beliau dan nakal yang ketur ke society bagi form ketur gidan kumba khat saw khat sangut ki kena ki bayo akam lemba katu ka jing samdot ka sor tifina ken ya kata bro kowe hi kanika union ke jongi ngathang ai kam directly but indirectly ru kumba lai hajar ngot ki beliau ye Hadian meledap penbit penbiang nak kena karkhana. Ya kena kedut nang ni lapa apat cek teleng gidukan nak kena nong ba Shillong, ba ceki bagi district ru kentup Syarilum Garo. Kalong shisha kakam, kabalak ban kentiu kayok kokot jogi nong rap. Ladaki pai kemat cek kena kakam. Namar kumba kalong mentah, kesorkar kalamang pisah nak benta ban seng kum kena karkhana ceki weiru gi district. Kasyong pat setang hakamon jogi pat ba, hagitan nong kendong ban pai kemat cek kena kakam. Kenang bagatong jong kesorkar ban pendap hitang nalade ya ke jindon kami kedut kan urlong. Ngi kumengilom matang ngi yok naka central government kini. Tingi kloy ban ngi kwa bahaban pedroi pat kwegi district. Ngi da angnot bat ngi da pensilur he. Ya ki beri ki kwegi district ki bampat don kum kini ki processing plan ban pensilur ki rimasi bat ngin yok ki schemes nampak central government wan ra bangin set up ngin sna kini ki pok man ki district ko akan roi nomor ba ngi kwa ba mana ki nong kendong ki village kindon kini cooperative societies te man ke district kindon ka union of dairy cooperative societies ha ke district level nreipat katang kapat kut katang ngidon kata ka jing i jengai ba kata ka vision ngi kwa man set up kanlong lai kerdan ha kata ka kerdan ka ba khli du kendon kata ka state level federation marketing federation ngi kwa ban wanra ya kata amul pattern ha jela ka jong ni kani kalong ka jingi ka jongi ka jing angnot ka jongi bat ngikwa ban ra lang gi beri ka jongi baro khaj kita gibam yo kam yo jam ngin ya ri masing ngin ya percang kala khat yai ka jingi trelang ngin kentiu ka yo ka kot jong jai ban riu